Kajinga khuna pedeng ka Meghalaya Police FT bat karang Rajit United FC hak lumpung elek kai jong ka Shillong Premier League arja aprio ka Shillong Sports Association balalong hakajan mit arpu pratrik naitung ha SSA Stadium kalakut no ha pedeng ka jinga khat ka balong damar shikul haba phai sha ka jinga thep kul karang Rajit United FC kala yo bakan pen khit ning kong ya kajar kabla thep da udame ki khong stia ha ka minute arpo ya kabana kalyang ka MLP FT kala pen phai kala no ya ka ni ka shikol lingba open shai lang el lingkhoi ha ka minute san pulai kum ka kin huan ka MLP FT na ka wei ka samai sha ka wei pan kalong ka kin huan ka baya khun bai hai ki kerdan bakham shalor but data house nam arjar khat pra bakum ka kin huan kala herno na ka SPL house nam arjar khat pra pen ban ha ka samai le kai ka baladam kalala bakan kiu biang sha ka ni ka lumpunge khun hadin bakalala bakan bat ya ka kerdan ka ba ar na ka lumpunge le kai ka first division ha ka ni ka kintia khun ka bamenta ka MLP FT kalala bakan sei madan khambun de ki ju ki rangele kai ha ka ba ki ka tu ka ni ki rangele kai ki ba kala penrung shala ka jong ka kinhun ki dang don happening ki kam ki lan jong ka kam ka ban don kam bhai ki ni ki rangele kai bakin wan phai sha ka kinhun ne le kai kum shi benta banang pen khlan ki ban la ru ban yai ne shwa yala di ha ka ni ki lumpung menta ka samai haba phai sha ka jinga khun ka khana kolong haki ar benta kata ba ka kelas tam ka surya lek kai ka batpit bha kelawan bakan mi pau na ki nong lek kai ka rang Rajit United FC ki bala sei madan ya kata ka rukam lek kai ka ba itnat ka ba hakum ka ni ka surya lek kai kala pen klumar hitlim ya ki rang lek kai ka MLP FT Kajingyo karang Rajit ban tap ya ka shikul ka jongki ka jialong ba urang upkul ka MLP FT u Evening Star bare shimla dan ha ka jaka ka ba udai ba undan ha ka ba shimla la shu ban kerda ya ka bol ka bala shoot da udame ki penban shwa ba ka jinga khun kan kre ban jam sha ka jinga shong that ba shipor ka MLP FT kala stang ban kham kin tiwe la ka jong ka rukom ile kai bat sedang ban kham nyon shakmat ya ka jinga khun kani ka surya le kai ba kham ha ka MLP FT kala yai biteng pan ha ka kelamit ka bana ka por sha ka por kirang le kai ka rang Rajit United FC kila ha ban long ki ba pikir bat ban pit ngor bha ya man la ki khap ki ba ki rang ka MLP FT ki khun hamadan kat no tam lele haba kila sedang ru ban tunju borba bha ya ka kut ya le kai ka jongki Henry hakabakut ki arkin hun kamen siam bakin ya khormar shipon bat bakin pai khmat pat yala di nakabenta ki jinga khun ki bansawan